India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Menteri Kambari ke Ukraine Dmitry Kuleba hennegesni lakhot ikut khot jong ke Nato bikin Pynioh da ki Tiar ya pom ki bahe bat Khlain bor ki bakidon kam ban yakun persha ik jingwan her Thma jong ke Russia kamat jonga kalong ka bejem kidon tang lightly ki benta kita kilong ki Tiar ya pom ong Kuleba shikilat pathai khubor haswa ke Jingialang bat ki Menteri Kambari jong ke Nato ha Brussels ngakhat ya baro ki kenhun bikin bot sharut ya kejing artatin kejing bo kho ban ya ke Ukraine ya baro ki bedan kam ula ong ba ke Ukraine kala banjur ya kiri sepni bikin pha sho ya ki Tiar ya pom ki bakham he bat bakhlan kata kenthop ki Tiar siat namding ki artillery ki kali ya pom bat ki lieng sun ya pom kata hadian ba ke Moscow kala phai khmat ban teng ya ki kam thombor shaki than mi ni jong kari Kuleba ong ba ke Germany ke degeri ke bakong santam halor ke Jingialang kot ke balak ban le kham ha shu kata hadian bo ken tho ru be ki kin hun senrop ki badang yai sngap menti ban yara bat ban Pynioh ya ki Tiar ya pom ke jing pin ya pher hapdeng kilat ban shweda bat ba ya khun persha kim dan jingmut ai hak ba phai shi ke jinglong jingman jong kari ke jonga ong Kuleba na kalian ke Nato kalah kentat ban pha shipai bat bantu klar ya kate ke jingele jong ke Ukraine ke bomde satya ka hok jongka ndre kala pha pat ya ki Tiar ya le bakong san kata kenthop ya ki anti tank bat ki anti aircraft missiles ka Ukraine ka khun ya Thma ban yada ya ladi kumta kani ke jing pin ya pher hapdeng ki Tiar ya pom bat yada ban ya khun kam dan ya kanu ke jingmut ka bishisha ong ustol tinba sho uteu he jong ka Nato ong bakham haswa baki kin hun sinrop kidan kam ban shim kabu halor kalat ban pha ya ki Tiar ya pom shapo ka Ukraine kum bakalale mental abun tayo kata hadian ba ka Moscow kla pen khre ban pen Khlain biang ya ki shipai jong ka na ka penta ka wei pat ka kam thombor ka bakham he ha ka than mi ni jong ka Ukraine kani kalong ka jinglong jingman ka balawan long ru hadian ba ka Czech Republic kala kala long kari ka beningkong na ki ri jong ka Nato ka ban pha de ki tank shapo jong ka Ukraine kata da ka T-72 tank haringkat ki wei pat ki kalia pom kata hadian ka jingpan jingerap jong President Zelensky